haga jede bat ka jingle no ime it haga nega ieng ngam sngaw su bakande kabadang don ban pentingan nyipi kala de ka por ban aingo yo ble ke baro berkat ke kendai pues nem ke bala leng no komno ila sensar ila syarai ka yin jongpi bat perkat ma pi kapateng menta nang ni sekmat ke ka bapide ban im bat ban long ni pai nega tin ke jong blei ha ke nega janmit naga city ka ba ar ki nong korin kala nong ka ba san ka de kot ngin pule ka ban riu ka ba nyau pra kendai sipo halor ki nilat bat utrai namarngi yad daka jinget om daka jiyoi tengi sngaw slurken bat ngi kam sngaw ban leno na kanega met ban yo songne bat utrai kat bakum kita baulale labha lane lasniu kini kid kot Sautli kidon ka khubor nagamta jongi haganega janmit wapostol Paul open pau bakat bingidang don haganega met ni song klad baru try nila bandong sibet baga sakri jong try kabala lengno kam ye song klad su baru try katkum ki kentin jong apostol Paul mangi ki bedang im menta ngidang yesong klat bat utrai ladangi puson bahaya kane ke bakam kodor ban yesong klat ladangi pai naga liang galong breu man breu kata ke song klat kabang sngaw tenat ban yo sngaw yeka mo ladang yo sngaw balong ta bat kata kele song klat la sngaw jengai teng ya ka jing slok nalor kata apostol Paul open pau ya kane nabakum taru ngile teng ban Pynsngewbha I'u kane kalong ka benta jong ka khubor ka ba nga don ban yeslok hagane ka janmit menta kum ki briu ki badang ye song klat baru try ni baro hang ni dang ye song klat baru try naman ngidang don hagane ka met ke ying trap kane ka de ke ying trap bat ni tikna sispa kane ka ying trap kan sejot onom donu no briu bandong nga kaying trap jonga kanesa hemom don baro hangning menjuri kata kapor song klat baru try kapor kabingidang haying trap ondang ilalay long lem baru try ngi song hakata ka ying dulan paki ladang ilong kibriu kiba Pynsngewbha I'u Henry ladang Pynsngewbha I'u te jengai naga himau play kata ka pati kena hakajinya de bat kane ka benta ka bau apostol Paul wong ban Pynsngewbha I'u langi song sa lanang ileno mentang gidang don hagane ka perthe bengidang ya song sa ngidang song sa mar bengidang sa hangne ying trap tingidang ya song sa taka kambram jongi kalong ban Pynsngewbha I'u blei bat ka jingkeli mentahang ni mangi ke badang sa hagane ke yung trap ngilong kumno bat kalong ka jingkeli api kum ka ying habai me jong pi ila long lembaru try im song klat su baru try ila long lembaru try mapi ke badang sa hagane ke yung trap komno pidei ban long Pynsngewbha I'u blei kane ka long ka khubor jong ka jing khot ya ka ying
ban Pynsngewbha i'u Trai kata kadeka kubor kabat don kame ong musulman ubastat naga probab jong kabakan riu galenong gadekot kabah nyau ong haba kilen tiu briu ki Pynsngewbha i'u Trai wat kidong sun jong kin i jo ani gitu sutendat ladang idon nong sun Pynsngewbha i'u Trai kita nong sun gin sai laki ieng kata kadeka kajing ong uriu stat usalman kum uriu stat kata kadeka probab ka bau kren lengkot ladangi Pynsngewbha i'u Trai kinong sun kin yadai perlok bangi wow justru tenat ban Pynsngewbha i'u Trai kalong ka bah klitam jong kalong briu man briu kom tangi don kam ban yit ye kelenti jong iman kesni kom no ngi yat kom no ngi long im ngi Pynsngewbha i'u Trai ne ngi Pynsngewbha ye ne ka doput ka ban saput kom lalet ki bi beton jungi siapa jingte ladangi sakut tang hakaji be kini Pynsngewbha jong pertai shen kan wan kesni ka bas ngau sirkai yangi way pai way ni don kam ban Pynsngewbha i'u Trai ngada sanjur ban ngada kwajur ya piki ki para bangit bai jongi hagane ga ye Pynsngewbha i'u Trai habangi Pynsngewbha i'u Trai ngidon hagano kono ka jaka ka bangidon ngidon hagano kono ka long ying ka bangidon ngidon hagano kono ka balang ka bangidon ki kerteng balang ki long tangkum ying ka bingsong sa haga bekot ka kerteng balang ha kamaru ble kam don mo ba na try ngau tu ya kata hak mat jong ble ko ba ka sngi baro ngi long ka way tang ka way ble ko ban yo ngi Pynsngewbha nem yo ble ngi yad nem kat kum kamon ble ngi Pynsngewbha nem yo dang don ha kana ga ying ki bam pat Pynsngewbha i'u Trai to ai ba ka jingseng yes lok ha kana ga mit kan pen kan mau ya pi ki ba i ki jong ngi hange ngi sngew i ki men sim ki ba kodor ladang don ki bam cham Pynsngewbha i'u Trai kalong ka jing maham ngi kinong sarai ladang ngim maham kasnam kan long halod jongi nomor kata ngi don kam ban maham haba de por ne ha bom de por ngi don kam ban maham to ngi ne be saklenti ban Pynsngewbha i'u Trai pet ye kunuksa lada piyo ki kun ki ba Pynsngewbha ki kimi ki pa ka jinkmen ka slay ka dap kapan snyat jong ki long pa long kmi ndala poi ka jing long temen kapan snyat jong ka jing bahagi kun long kum badeng de kapan snyat ka badon buram haba ki kun ki Pynsngewbha ki kimi ki pa lada ki kun kim Pynsngewbha ki kimi ki pa kasa haki uding sempat bat ka jing bishar sisin kasngi kan khot ka ba sipau ka pengen mau ini kumno namar kadai yangi ban penyeng hakmat ka jingsong bisharu kris bau wei un yo diang halade yaki ki balale hakamet jongu labha lane lasneu wapostol Paul habo pen pau ya kini ki kentin bola kren nadu ka dekot ka benengkong ter sapang ka ying trap ter hado na poi hagene ka dekot ka bengi pule menta upan ken mau ya ki badang songklat baru try baken Pynsngewbha i'u Trai nama ruong ngin sayeng haka jingsong bishar ukres ani tamudur mo pi pison mo pi menta
tang hagane galong brew man brew pinlek watang haga snong ban bisharu bishar tang raba snong ban sketri snong las kuyu ban lek mi pau kat hakmat ka jingsong bishar ukres kamot ka khet bishar haga jisah ni laong di ladep nong haga khet bishar ukres haga khet bishar ukres ban syong ni dang la na man pelit ki khmat ladang im ki beru pa Pynsngewbha I'u Trai ladang i Pynsngewbha I'u Trai ki khmat jongi kin shai ngin pernai hakmat utrai om don jingka hende ladang i don ka jing bom Pynsngewbha I'u Trai shwa ban lek haga khet bishar ni dembes kendau genom not ban pe khmat jong trai hendre ong ka tin jong le ki bahok ki slor ko musing kabamot kibla sispa jong trai kiba Pynsngewbha I'u Trai ken slor hakmat jong ble kin pek klem jingren namar la pengsan lepate la pengsan ngi daga snam jong Jesu kom ta haga khet bishar ngin ieng klem jingren ko kiba e jong trai kiba don haga nega ieng wat bernia haga nega perthei wat bernia ye ke jingdon jingem wat bernia ye ke spaga pau wat bernia ki baro kan mau ya kane pidang ya song klat ngidang ya song klat baru trai sen kan wan ke snibun khot haga por ke bengim syam letip ngila Pynsngewbha I'u Trai namar nginam lat way baro ong apostol Paul ieng hakmat ke khet bishar baro ngi badon haga nega jing seng menta sisin kesngi ngin sayeng hajing bishar jong blai ong norway semesim ngin sayeng hakhet bishar jong trai ngaken mau ke jirwai pastor kedrik ngin sayeng hakhet bishar utrai ngin sayeng hakhet bishar utrai kalong ke jirwai ka ta shibone ban rwai marwai ka de ka pusan ngaken tu je pi ki prabnge ki bayat lang ba kini ke jing tanju ki babon ha ka jing em jong pi to wat klet ya kane kane kalong ke jing sang pen kan mau yang ilang baro kam tam ye pi ka yeng yo don ki khon ki ti no kane ka yeng ki bela kai la ka jong ka jing em yo don ki khon jong ka sakri jong trai ki bela kai la ka jong ka jing em one last thing na marchi sing ka sni pin yeng hakhet bishar jong trai barhaba ka jing bishar kan wan om don nong yarap mano ong kaktin ladangi le pop prabriu ngidang laban pan map hendre ladangi le pop no blay pin pan map che setang pin wat ya kilom ki mau siang ban telep ban tap hendre kitar kim tresu ong ke bible mo ong kaktin blay kim tresu katliu ke bajliu ba pimut ban nang toru kam pediang su pi jika pa pinhap se po pi sa kenting se jerong kawa kaba pimut ban ran sit ban penyap ya lede kan tre su ban pediang nemar kato kesngi kalakot setang ban yang be hakhet bishar jong trai pra bengai I'u Trai Jesu ki loki jor bar hagani ke janmit kinde ke kenten ke belangkot token pen kan mau yangi kat bengidang song klat bur trai tonya la chi tom ban Pynsngewbha I'u Trai bangin lat ban yang haga khet bishar utrai ban sya penrem tongin slengin terang in ong kum ong apostol Paul lada ni song sa ne lada ngilin no ru kabyang kabamut onda bo trai la khot yang kabyang kat budang ai ngin song sa ru kabyang mar ngila de Pynsngewbha I'u ni kermen bon penkesan ini hagas ni bishar ba kabakado to train kar koi pi kiba ki jong trai lang ba gane gajian ti jong pi onang pen scam onang pen klan ya gajinga jong pi ba pen sakri I'u Trai klem jingrem hado kabakot jong gajian jong pi kmege pa jong gayeng ki khon jong pi khon ki ti jong pi
Ngi kerman usmbai jongga jinget on rong hagani ke kon kiksiu baro. Bagi long gibriu ki banang ban Pynsngewbha i'u Trai. Bat ngi kerman hagat sngi bakado. Kin lat na ka jing bishar penrem re kin yo ya ka jing bishar ka ban pengsan ki. Da snam ba da ka jing ai Jesu Kris. To tran kar koi gele kin ten jongga jing snap nag minta ka burang jo. Amen.